Ko Wem, lada kane ka dud ka kylla snam noh, to tip ma phi ba la jia ei ei ïa nga, la ong u hynmen ha la ka para. Kaei kaba pynlong ïa u hynmen ban kren ïa kine ki kyntien ha la ka para? To ngin ïa sngap ïa ka jingïathuhkhana ban tip kham bniah shaphang kane. Shisien la don uwei u patsha ha kawei ka hima. Une u patsha u dei u briew uba balei ka mynsiem, uba sngur ha ki jingmut ki jingpyrkhat. Bad ruh u dei u briew uba jem ban shaniah ïa kiwei, la ki long kiba ha ïing ha sem lane ki shakri ki shakor jong u. Ka mahadei jong u ka don arngut ki hynmen kynthei, kiba ka ïeit bad ka burom, tad haduh ba ka kyrpad ïa u patsha ba un shah ïa ki ban shong ban sah hapoh ka ïing syiem jong u. Hynrei kine ki hynmen jong ka kim long kiba shisur shi jinglong kumba long ma ka. Hakhmat hakhmat ki bha kum ki langbrot, hynrei sha lyndet pat ki saiñbuit, ki thap ki lad kumno ban pynsniew ïa la ka jong ka para. Ka para pat ha ka jinglong shisur shidur ka jong ka kam ju suba sniew ei ei ïa la ki hynmen. Ki por ki sngi ki ïaid, bad kane ka mahadei ka la ïoh iwei i khun shynrang iba bhabriew lymphuiñ. Hynrei kita ki hynmen jong ka kiba la wan ban ïarap kam ïa ka, ki la buhrieh noh ïa la ita i khun lung. Ki la thep ïa u ha kawei ka shangrit, ki da leit pynkiew noh ïa u sha wah. Hadien kata ki la wanrah pat ha khmat u patsha da u khun ksew, bad ki da ïathuh ha u ba ka mahadei ka la kha da u ksew, ym da u briew. Haba u patsha u ïohsngew ïa kane ka khubor, u la sngewsih bad u la sngew lehraiñ shikatdei eh. Bad u la maham ïa ki ba kim dei ban ïathuh ïano ïano ïa kat kane ka jingjah burom kaba wan hapoh ka ïing syiem. Jia ryngkat ba ha kata ka wah ba kita ki hynmen ki la leit pynkiew ïa uta u khun lung ka mahadei, uwei u mahajon uba leit dih um nangta. Bad hangta u ïohi phylla ïa kawei ka shang kaba sahkut ha ki dongshut. Bad haba u la khmied bha, u la shem hapoh jong ka da ka jingsngew kyndit eh ban ïohi da i khun lung iba dang thiah ngai ngai hapoh kata ka shang. U la shim ïa uta u khun lung bad u la wanlam noh ïa i sha ïing. Ka tnga jong u ruh ka la kmen eh ban ïoh ri ban ïoh sumar ïa i kum i khun la jong, namar ïa lade kim don khun don kti. Sa katto katne por ka mahadei ka la kha sa iwei i khun shynrang. Hynrei kita ki hynmen ki la leh kumjuh kumba ki la leh mynshuwa. Bad la leit jia ba uta hi u juh u mahajon u la leit lap ïa u, u la shim ïa u bad u la ri la sumar kum u khun la jong. Sa hadien katto katne por ka mahadei ka la ïoh sa i khun kynthei. Hynrei kita ki hynmen ki la leh kumjuh kumba ki la leh ïa kita ki khun shynrang arngut kiba hashwa. Bad ïa ine ruh uta hi u juh u mahajon u la lap ïa i bad u la ri ïa ka bad la ki hynmen shynrang jong ka kum la ki khun la jong. U patsha u la sngew bitar ïa ka mahadei ba ka la pynlehraiñ ïa u bad ïa ka ïing syiem baroh kawei. Bad u la beh noh ïa ka na ka ïing syiem, u la pynshong ïa ka ha kawei ka ïing trep kaba u da pynthew khnang ha sanlad, khnang ba kat kiba ïaid nangta kin ïohi, kin rkhie beiñ ïa ka bapli. Ka mahadei ka shu shah kat lah kat ïa ïa kata ka jinglehrain da ka jingkyrmen ba U Blei un sa pynpaw ïa ka jingshisha baroh bad ban pynlait ïa ka na kata ka jingjah burom. Ki sngi bad ki snem ki nang ïaid, bad kine ki khun syiem ki la nang san nang plung ha ka jingsumar jong kine ki mahajon tymmen. Bad ki la ïoh ruh shibun ki jinghikai kiba kordor na ki. Kine ki tymmen mahajon ki la pynkhreh ruh ban thaw ïa kawei ka ïing sah kaba heh bha, ba kine kin ïoh sah hangta, namar mynta ki la san ki la rangbah. Hadien katto katne por, kata ka lok u mahajon ka la ïap noh. Bad kine lai ngut ki la ïam sngewsih namar jong ka, lem bad u tnga jong ka. Ym slem hadien kata, kine ki la lah tei ïa kata ka ïing bah, bad ki la shong ïasah hangta baroh lai ngut shipara, lem bad uta u mahajon uba long kum u kpa ïa ki. Hynrei kane ka jingkmen jong ki baroh lai ngut kam ïai sah slem. U lyoh badum u la wan tap ïa ki sa shisien pat. Bad da ka jingkhlad noh jong uta u mahajon, khlem da ïoh ban ïathuh ha ki kumno la shem ïa ki. Namar kata, kine ki hap ban sah sa tang lai ngut shipara. Bad ha kawei ka sngi, katba ki hynmen ki dang leit beh mrad sha khlaw, kata ka khun syiem ka dang shong syaid sngi halor phyllaw ïing. Bad ha kata ka por, kawei ka tymmen ka la wan ban rung ha phyllaw ka ïing jong ki. Bad ka la pan umdih na kata ka khun syiem. Hadien ba ki la ïashong ïathuh khana mlien katto katne por, ka la ïaroh ïa ka jingbhabriew jong ka bad ïa ka jingitynnad jong kata ka ïing. Bad ka la ong ha kata ka khun syiem, "Baroh la biang na dong sha dong, hynrei dang duna sa ar tylli. Kiei kita, Meirat?" la kylli kata ka khun syiem. Kata ka tymmen ka la ïathuh ha ka, "Kawei ka dei ka duitara ksiar, kaba phi tang shu ong tem ka la tem hi ha rukom ki sur jingrwai. Bad kawei pat ka dei ka sim kren briew kaba rwai, bad haba ka rwai ma ka, ki sim baroh ki ïawan hajan jong ka bad ki ïarwai lang. Lada phi don sa kine te phin ym sngew kynjah shuh." Ka khun syiem hangta ka la kylli bniah na kata ka tymmen, hangno bad kumno yn ïoh ïa kata ka duitara ksiar bad ïa kata ka sim kren briew. Kata ka tymmen ka la ïathuh ha ka da kaba ong, "Phi dei ban ïaid beit ïa katai ka lynti kaba shim por ïa phi 20 sngi lynti. Bad phi dei ban ïaid beit khlem da lad sha ka diang ne sha ka mon. Kat ïa u briew uba phi ïakynduh nyngkong, phin sa kylli bad un sa pynkdew lynti ïa phi." Hadien kata, kata ka tymmen ka la leit noh la ka lynti. Kata ka khun syiem ka la shong pyrkhat marwei ïa kita ki kyntien kiba kata ka tymmen ka la ïathuh ha ka. Bad ha ka janmiet, ynda kita ki hynmen jong ka ki la wan, ki la i lyngngoh ïa ka, namar ba ka imat sngewsih ha la marwei. Ki la kylli bad ïai kylli na ka ba kan ïathuh ha ki ïa kaei kaba la pynkhuslai ïa ka haduh katne katne. Te ynda ki la ïaid ban eh, ka la ïathuh ha ki ïa kiei kiei baroh kiba kata ka tymmen ka la ïathuh ha ka. U hynmen rangbah u la rkhie bad u la ong, "Sa kum ïa kata ruh phi hep, kein wat pynkhuslai ïa lade. Lashai dang step ngan mih na ïing bad ngan leit wad haduh ban da ïoh ban pynhun ïa ki jingkwah jong phi." Kum lashai ka sngi, katba uta u hynmen rangbah u dang khreh, uta u hynmen ba ar u nang ïarap ïa u. Hynrei shuwa ba un mih, kata ka para ka la khang ïa u ba um dei ban leit. Ba ka da ong, "Kein noh, wat leit shuh, ngan leh kumno ynda jia ei ei ïa phi ha lynti?" "Em, ym lei lei hep," la phai ktien uta u hynmen. "Don U Blei hi uban ri uban sumar." Hynrei khnang ba phin dup shngaiñ. Shim kane ka waitlam jong nga, wah ïa ka ha ka kamra thiah ka jong phi. Haba ka phyrnai ka mut nga suk nga saiñ. Hynrei lada ka kem sarang noh ka mut la jia ei ei ïa nga. Em, tang ba to ym lei lei. Koit ep, ngan sa wan kloi bad ngan sa wanrah ïa kita ki jingkwah jong phi. Hadien kata u mih te soit na la ïing ban ïaid ïa la ka lynti. Hadien 20 sngi lynti une u hynmen u la lap ïa uwei u pikir tymmen uba dang shong pyngngad ha trai uwei u dieng bah. Une u hynmen u la leit sha u, u la nguh aiti bad u da ong, Ko men, nga da wan khnang na ka lynti kaba jngai ban wan kylli na phi kumno ban shem ïa kata ka duitara ksiar bad ïa kata ka sim kaba kren briew. Uta u pukir u la peit sha u bad u la ong, A ko khun, ka dei ka kam kaba eh bad kaba ma shibun. Hynrei lada phi thmu shisha nga kloi ban ïarap ïa phi. Nga la kot ka jingmut, la phai ktien uta u hynmen. Bad ngan ym leit phai noh tad ynda nga la ïoh ïa ki. Hynñiew ma, la ong u pukir. Hi une u luta bad ynda u la kiew halor u kulai, shad tang eh ïa u ba un tyllun na khmat jong phi. Bad sa buh dien thiaw thiaw ïa u haduh ba un da sangeh. Ynda u la sangeh, sa hiar noh na u kulai, ïeh ïa u hangta, un sa ap ïa phi haduh phin da wan phai biang. Kiew beit sak sak ïa ka lynti ka ban ïalam ïa phi shaduh kliar u lum. Hynrei to da kynmaw ba katba phin nang kiew sha kliar u lum, phin ïohsngew ïa ki jingïam ki jinglynñiar ban pynkaweit ïa phi, khnang ba phin dup kylla dien. Hynrei phi wat ym phai dien la sa long kumno kumno ruh. Namar lada phi tang shu leh kumta, ma phi phin sa kylla maw pyllun noh. U khun syiem u la khublei ïa u pukir, u da kiew hajrong kulai bad u la pyntyllun ïa uta u luta bad u la buh dien sak sak ïa u. Uta u luta u la sangeh ha trai uwei u lum kumba la ïathuh u pukir. U khun syiem u la hiar na uta u kulai jong u bad u la ïeh noh ïa u hangta bad u la sdang ban kiew sak sak ïa uta u lum. Katba u nang kiew ïa uta u lum, u la ïohi harud jong kata ka lynti la dap shibun ki maw pyllun. Hangta u la ïohsngew sa ïa ki jinglynñiar, ki jingud, ki jingbyrngem, ki jingkyrñiat bniat bad ki sur kiba pyrta shla kum ban sa kynrup bad ban pynïap noh ïa u. Hangta hangta hi wat la u kham pyneh ïa ka dohnud, hynrei kita ki sur ki la nang kham khraw bad nang kham khraw shuh shuh. Bad ha kaba khatduh u la kum phai dien noh liak ban peit ïoh don ei ei nadien. Bad mar kumta uta u hynmen u la kylla maw noh. Ka khun syiem kaba long ka para khatduh, man ka por ka ju peit ïa kata ka waitlam ba la ai da u hynmen. Bad katba kata ka waitlam ka phyrnai, ka mynsiem jong ka ka shong kmen. Hynrei ha kawei ka sngi shu kyndit kynsan kata ka waitlam ka la lip rong noh bad ka la kem sarang kynsan kynsan. Ka la kyllon khram ha madan ïing bad ka da ïam artat. Wow ko bah, wow ko bah. Dei ma nga keiñ ba la shet shylla ïa phi da ka jingkwah jong nga. A ka pyrthei sngi ïa nga ba ngan phah ïa la u hynmen ha la ka krem ka jingïap. Kumne ka la ïa ïam miet bad sngi, khlem thiah khlem dem, khlem lah bam khlem lah dih. Bad uta u hynmen ba ar u la sngew lyngkong ka jingmut. bad u la khroh la kjor ïa ka, hynrei lada leh sa kumno kumno ruh um lah ban pyntngen ïa ka. Kumta u la rai lada long sa kumno kumno ruh un leit wad ïa la u hynmen ha ban da shem. Kata ka para haba ka la tip ïa kane ka la khang ïa u kat lah kat ïai. Hynrei uta u hynmen ba ar pat um lap sngap satia ïa ka. Shim hep kane ka dud, u la ong. Lada ka kylla snam phi wat ym wad shuh ïa nga. U mih die soit. Une ruh haba u la ïaid 20 sngi ka lynti u la leit poi ha uta u pukir. U la nguh arti ïa u bad u la kyrpad ïa u ba un ïarap lem ïa u kawei. Uta u pukir u la kylli na u ïa kaei kaba u kwah. Une u khun syiem u la ïathuh ha u ba u hynmen jong u tang ha kine ki khyndiat sngi u la wan na kane kajuh ka lynti ban wad ïa kata ka duitara bad ïa ka sim kren briew. Hynrei haduh kine ki sngi um khlem wan ïeng shuh. Bad u la kylli na uta u pukir ba u dang kynmaw ne em. Bad uta u pukir ruh u la ïathuh ha u ba u dang kynmaw. Bad u la ong, la kat sngi um wan phai imat ka la jia ha u kumba la jia lem ha kiwei pat. Ngan leit wad ïa u bad ngan ym wan phai ïeng katba um pat shem ïa u, la phai ktien u khun syiem. Sngewbha pynbatai lem lada phi tip. La uta u pukir u la pyrshang ban pynsangeh ïa u na kata ka jingleit jong u. Hynrei une u khun syiem u la thmu triang ba lada long sa kumno kumno ruh u dei ban leit beit ban wad ïa u hynmen jong u bad ïa kata ka duitara ksiar lem bad kata ka sim kren briew kaba kata ka para ka kwah ban ïoh. Kumta haba uta u pukir u la ïohi ïa kata u la ïarap ïa u. U la ai ha u ïa uta u luta bad u la bthah kumba u la leh ïa u hynmen. U khun syiem haba u la bud dien ïa uta u luta u ruh u la poi ha trai jong uta u lum. Haba u la ïeh noh ïa uta u kulai bad ïa u luta jong u hangta ha trai uta u lum u la sdang ban kiew artet lynti. Hynrei kita ki jinglynñiar bad kita ki jingkyrkhaw snariap ki la pynsuh jer bad pynkhawait ïa u. Bad u ruh u kum phai dien bad ma u ruh u la kylla maw pynlong noh hangta. Ka dud ha kata ka khuri ka la saw haiñ bad ka khun syiem ka la sngewthuh ba la jia ei ei sa ïa u hynmen ba ar jong ka. Kumta ka la ong ha lade, ngan leh aïu ha ka pyrthei ban im khapnap sa tang marwei. Ka la pynshynrang ïa la ka jingmut bad ka la khreh ban leit wad ïa la ki hynmen. Ka la phong da ka sopti jong u hynmen bad ka la riam thik kum u samla shynrang. Bad kumta hi ka la mih die bak na la ïing. Bad hadien 20 sngi lynti ka la ïashem bad uta u pukir. Ka la nguh ïa u bad ka la kylli kumjuh kumba kita ki hynmen jong ka ki la kylli na u. Ka la ïoh ruh kijuh ki jubab. Watla uta u pukir u la pyrshang ban khang ïa ka na kata ka jingleit, hynrei ka la pyneh triang ïa la ka dohnud. Ha kaba khatduh u la ai ha ka ïa u luta. Bad haba ka la kiew halor u kulai ka la pynsuh ïaw ïa uta u luta bad ka la sdang ban bud dien sak ïa u haduh ba un da sangeh ha trai jong uta u lum. Hangta ka la pyllait noh ïa uta u kulai bad ka la set ïa ki shkor jong ka da ki kynpat bad ka da kiew die artet lynti. La kita ki jingkyraw snariap ki lynñiar bad ki pyrngem ki pyrsit ïa ka. Ka set khop ïa la ki shkor bad ka kiew beit sak sak ïa la ka lynti. tad haduh ba kan da poi shaduh ki kliar jong uta u lum. Hangta baroh kita ki jinglynñiar, ki jingkyraw snariap ki jem mih jai. Bad halor uta u lum, ha kawei ka tnat jong kawei ka dieng, la shong kawei ka sim kaba kren briew. Bad tang shu ïohi ïa ka, kata ka sim ka la ong, Ko khun syiem, ngan bud ïa phi kat shaba ïalam phi ïa nga. Bad ngan kohnguh ïa phi barabor. Phi ba la phah ïa la ka jingim ban wan wad ïa nga. Hynrei ko sim ba kordor, la phai ktien ka khun syiem, hangno ngan shem ïa ka dui tara ksiar? Wat khuslai, la kem ktien ka sim. Peit kata ka lawbniat, rung hapoh hangto, bad phin sa shem ïa ka ba ka sdien ha tnat jong uwei u diengsoh. Ka khun syiem, katba ka dang rung hapoh kata ka khlaw, ka la nang sngew ïa ki sur jingtem kiba sngewbang, kiba sngewthiang. Bad hangta ka la lap ïa kata ka dui tara ksiar. Ka la shim ïa ka bad ka la wan phai pat sha kata ka sim bad ka la ong ruh de ïa ka, Ko sim kordor, hashwa ba ngin leit noh nangne, ïathuh de ïa nga, kumno ba ngan shem biang ïa ki hynmen jong nga baroh arngut? Kata ka sim ka la ong ha ka, Shim kata ka khubor rupa, tong shi khuri ka um ksiar na kata ka pukri, bad haba phi hiar arsut ïa u lum, synreit bad sha ka diang bad sha ka mon ïa baroh kita ki maw pyllun. Ka khun syiem ka la leh kumba la phah kata ka sim kren briew. Bad tang shu dei kata ka um ha kita ki maw pyllun, kita ki maw ki la kylla briew. Bad hapdeng jong ki ka la lap ka la shem ïa la ki jong ki hynmen. Kumta ka la long ka jingkmen kaba khraw ïa ki hangta, haba sa shisien pat ka la ïashem pat bad la ki jong ki hynmen. Kine lai ngut shipara, ynda ki la poi ha ïing, ki la pynlong kawei ka jingkhawai kaban ïakmen ïasngewbha, ba ki la lait im na kata ka jingïap kaba sngew shyrkhei. Kata ka sim kren briew ka la rwai man la ka step. Bad ki sim kylleng sawdong ki la ïawan ban ïarwai lang bad ka. Ka dui tara pat, man ba ka khun syiem ka ong, tem, ka tem ki sur ba sawa sngewtynnat ha rukom. Ha kawei ka sngi, katba ki hynmen ki dang leit beh mrad, ki la ïakynduh hangta ïa u patsha, katba ma u ruh u dang leit beh mrad. Une u patsha, haba u dang ïashem bad ki, ka dohnud jong u ka la suhñiang sha ki. U la sngew ïeit ïa ki bad u la khot ban leit beh mrad lang bad u. Ki ruh ki la leit lang bad u patsha. Ynda jan miet u la wer ïa ki ban leit lang bad u sha ïing syiem. Ma ki, wat la ki sngew burom shikatdei eh ïa ka jingkhot sngewbha jong u patsha, hynrei ki la ong ha u ba kim lah ban leit khlem da lah ban pynjoh ne pyntip ïa la ka para. Ka para pat, haba ka la tip ïa kane, ka sngewbha shibun eh ïa ka jingkhot sngewbha u patsha. Bad ka la leit ban ïathuh ïa kane ha ka sim kren briew. Ki dei ban leit, la ong ka sim kren briew. Bad ki dei ban khot sngewbha ïa u patsha ba un wan kai shane ruh. Uta u patsha u la pdiang sngew ïa kita ki samla sha ka ïing syiem jong u. Bad haba ki la khot sngewbha ïa u, u ruh u la mynjur ban leit lem bad ki, lada ki wan ban shaw ïa u ha ka sngi ba bud. Ka khun syiem ka la leit biang ban ïathuh ha ka sim kren briew ba u patsha un wan kai ha ïing jong ki. Bad ka la pan ka buit na ka ba kumno ka dei ban leh. Napdeng ki jingbam ba la shet bang ba, la ong ka sim, ong ïa u nongshet ban shet tylli uwei u sohkhia. Hynrei un khlong noh ïa ki jingïeng. Bad u dei ban buh hapoh jong u da ki paila. Naei ngan ïoh paila katta katta, la kylli ka khun syiem. Ka sim ka la phai ka da ong, lada phin leit hangtei ha kper ba phin phah ban tih ha trai uwei u dieng uba shaphang ka mon, phin lap ïa ki paila katba phi donkam. Kumta kum lashai mynstep u mali u la leit ban tih ha trai jong uta u dieng kumba la bthah ïa u. Bad u la shem shisha ïa kita ki paila ha trai jong uta u dieng. U la shu kyndup ïa kita ki paila bad u la leit rah sha ka khun syiem. Ka pat ka la ai ha u nongshet bad ka la bthah ïa u kumno ban leh kumba la bthah ka sim. Uta u nongshet u la lyngngoh ngaiñ ban shet ïa u sohkhia khloh jong ïa uba da thep pyndap da ki paila. Hynrei wat la katta ruh u la kohnguh la ka khlieh ban leh kumba la bthah ïa u. Kita ki hynmen jong ka ki la shong ha u kulai ban leit shaw ïa u patsha. Katba kata ka para pat ka dang ap ha ïing. Ynda ki la poi ha ïing, kata ka para ka la dem ngon na khmat u patsha. Uta u patsha u la khublei ïa ka ïa ka jingdon akor jong ka bad ruh ïa ka jingdon i burom jong ki baroh lai ngut shipara. Ki la ïalam kai ban pyni ha u patsha ïa ka ïing ka sem, ka kper ka prah bad ïa baroh ki jingdon ki jingem ki jong ki. Ynda la dei ka por bam, ki la ïashong bam lang ryngkat bad u patsha. Bad hangta kata ka khun syiem ka la wanrah ïa kata ka duitara bad ka la ong ïa ka ba kan tem. Kumta kata ka duitara ka la tem bad ki sur jingrwai ba bang ki laiphew jait ki laiphew rukom, haduh ba u patsha um nang shuh ban kren. Katba kita ki sur ba bang ki dang pynshoh ïa beit ïa u, kata ka duitara ka la rwai da ki sur myllung ban ïathuh khana ïa ka jingim jong kita ki khun syiem baroh lai ngut. Bad kane ka la nang pynlyngngoh shuh shuh ïa u patsha. Ha kata ka por kata ka sim kren briew ka la wan her thor bad ka la wan dem ha ka tyrpeng jong ka khun syiem. Ka da ong, khublei patsha don burom. U patsha katba u dang ot ïa uta u sohkhia u la shu peit lyngngoh ïa kata ka sim kren briew. Hamar hangta u la dap da ka jinglyngngoh ngai ban shem hapoh u sohkhia ba la don da ki paila bad ba la pyndap ruh ïa ka pliang jong u da kita ki paila kiba mih na u. Hangta u la ong, kane ka jingbam kaba phylla shisha. Mano ban leit ngeit ba u sohkhia u long jingïeng da ki paila. Hynrei shuwa ba ka khun syiem kan jubab, kata ka sim kren briew ka la ong, lada kat u patsha ba don burom u ngeit ba ka ma ha dei ka ka khun da ki khun ksew, kan leit eh aïu ban ngeit ba u sohkhia ba u long jingïeng da ki paila. Te kumno nang ar ka ktien ïa kata? La phai ktien u patsha. Haba ki nongbad khun ki ïathuh ha nga ba kumta ka long ka jia. Patsha Kynrad, la kem ktien ka sim. Kito ki nongbad khun ki la long shisha ki hynmen ka ma ha dei. Hynrei kiba bishli ïa ka jingshemba jong ka. Bad da kato ka buit shukor jong ki, ki la pynngeit ïa phi ruh ba phin ngop ha ka buit shukor jong ki. Kine keiñ kiba don na khmat jong phi ki dei ki khun hok jong phi. Hangta u patsha u la jaw ummat brup brup bad u la ong, naduh ba ka sien nyngkong ba nga kynduh nyngkong ïa phi, nga la sngew ba ka don kaei re kaei kaba ring ïa nga sha phi. Nga sngew kumba phi long ki khun jong nga hi. U la ïeng na ka jaka ba u shong bad u la kdup ïeit ïa ki baroh lai ngut. Bad mar kumta u la mih bad u la leit phet die bak sha sanlad bad u la rung sha ka trep bad u la dem ngon na khmat ka ma ha dei bad u da pan map na ka ïa ki jingleh bakla jong u baroh bad u la ïalam ïa ka sha ki khun. Ynda ki la ïakynduh lang hangta baroh shi ïing, ki la ïakmen ïasngewbha haduh bym lah ban ong shuh. Ka shnong ka thaw ka la ïohsngew baroh shaphang kane bad ki la wan ban ïakmen lang bad la ki khun syiem. U patsha u la phah khreh artylli ki kali ksiar kiba phah ïa ki ter lynter da ki kulai lieh bad da ki kulai basaw. Ha kawei u shong ma u bad ka ma Hadei bad ha kawei pat ki shong kita ki khun syiem bad la u paidbah uba bun uba lang kiba bud nadien jong ki haduh ba kin da poi ha ïing syiem. Ki la pynlong ka jingkhawai kaba khraw hangta bun bun sngi. Ki sim na kylleng ki wan ban ïarwai lang bad kata ka sim kren briew. Bad kata ka duitara ksiar ka tem ki sur jingrwai kiba bang kiba pynlong ïa ka ïing syiem ïa baroh kawei kaba dap tang da ki sur ba bang ba thiang. Hadien kata u syiem u la phah khot ïa kita ki hynmen jong ka ma Hadei bad u la tohkit ïa ki. Ki hynmen kim banse ban phla ïa ka jingshisha baroh. Kumta la rai pynrem ïa ki baroh arngut. Bad naduh kata ka por kane ka ïing ka la shngaiñ biang sa shisien. Bad sa shisien ka jingïeit ka la synshar ha ka jingim jong ki. Ha ryngkat ka sur jingtem jong ka duitara, ha ryngkat ki jingrwai ba bang ba thiang jong ka sim kren briew.